Ka lyer election ka la sdang ban shongshit bha ha ki thaiñ nongkyndong, khamtam eh ki bynta jong ka West Khasi Hills, hadien ba bun ki nongïalam na kiwei pat ki party ki la leit ban ïasoh pat sha kawei ka party. Dang ha ka sngi Balang, u nongïalam ba radbah Congress na Rambrai Jyrngam ba la tip kum Bah B I Nongsiej u la leit ban ïasoh noh sha ka NPP ha ka jingïalang kaba shukun bha kaba long ha Nongkroh. Ïa utei u rangbah ryngkat kiba bun ki nongïalam la pdiang burom ïa u da ki nongïalam ba khmat ka NPP Rambrai ba kynthup ïa u Bah Wall Champion, nangta u Secretary ka NPP Bah Abshrai Syiem, nalor ki arngut ki MLA ka NPP na katei ka thaiñ ba kynthup ïa u Bah Jikor Mynthong bad Bah Macmillan Byrsat ba dei ruh President jong ka District NPP. Banlong paralok sa, kynmaw ïa kata. Tang namar ba phi la don ha ka Congress te ym long shuh ban leit sha NPP, kata ka la bakla. Kynmaw ïa kata. Kaba nyngkong eh nga sngewbha ban kylli, kaba kwah ban buh ba phin hap ban ai jingkylli ïa nga. Balei nga mih na ka Congress bad nga wan sha ka NPP? Kata ka dei ka jingkylli jong phi ki paidbah ba bun. Balei nga leh ïa kane ka kam? Hato ka Congress ka sniew? Kata kam dei. Hato u Bah Bakhim u sniew? Kata kam dei. Phi tip, Bah Bakhim ka jingbhabriew. Na ngi Rambrai ngi kuling. Bah Bajop kumtu jingbhabriew. Ka jingbha jong ki ruh nga lah ban ong 90%. Ko ki nongkmie kiba don hangne ha kane ka por, kiba don la ki jong ki lok ha ïing. Lada phi ïoh ïa u lok uba bhabriew, uba phi ïeit ïa ka dur jong u, i la sngewbang, la samrkhie lynter. Hynrei uto u lok jong phi ban leit sha jingïaseng u smat bha. Ban leit sha ki meeting paidbah u smat bha. Ban leit bylla tu jaitu. Da la poi ka sngi jingïaseng Presbytery, ïaseng Synod, ngi donkam ïa ka bai lut, ngi donkam ïa ka bai sha, ngi donkam ïa ka bai doh, bad kumta ter ter. Haba u ïoh, phi lah ka jingbha ne ba lah ka jingïoh?